Lele, Pikalan. Kanda pi tharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba, ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. What Sultan? Sister, hapsiu kat noma. Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. ये भी की प्रेस की मीडिया की बे बायदन हागरी kapor ha kabangin ay kani ka khubor lemba jumpi shaki pajba hagani ka jingedei bat kani ka jingmi jong ka parti ban kren halor kani ka jinglong jingman jong kani ka district ka bai ki jongi haga jingedei bat kani ka kamai ka kaji kabangin la shakta ha ki babun kiliang ti kawai na kani ka benta ka bangi kum ka parti ngi mi ya ka ban keren ha ka jiade bat kani ka Shri Cement Limited ya ka ba ka parti lengba I ne Dr. Ricky Ije Sengkon ila shim kum kawai na ka benta ya ka ban ya keren bat kani ka sarkar India lengba kani ka city ka jongi ha ka ba ila dawa ban suspend mardor ya kani ka project ka batmu ban wan hangte hapo daistong hapo ilakan khle te kum ka parti ngidang yai bodin ya kani ka jing persya ka jongi ya kani ka jingwan jong kani ka project namar ngi I ba kani ka jingwan jong kani ka project kampen mentoy ya ki traichnong ndai ka pen mentoy ya kini kinong hi ki bana barjela ki ba wanra ya kini ki cement company ki ba pher chapo kani ka district ka jongi te kani ka jing ailat jong kani ka sarkar wat hapdeng ka jing mi ki dorbar sinong ki nongsong sinong jong ka ilaka ki riu cement ki seng bahalang ki kanhun bapher kani ka sarkar ka pene kamkwa ya ka ban sngap ya kata ka sur ka jong pajba ba ki persya ya kani ka Shri Cement Limited tinggi I ba kani ka sarkar ka thum da ka bor wat hapdeng ba kampat yo ya kini ki kot kisla leni kita ki clearance ki babiang ban sedang ya kani ka project ro hendai ngiu I bakani ka don kani ka jingle bor ban pom ya kini ki se ban ot ya kini ki lom ki wa ban sedang ya kani ka project te hendai kani ka jingai lenti ban persya ya ka da ki nongsong snong da ki nongsong snong jong ka ilaka ngiu I ba kila lek Shadu show Prime Minister jong kari India, shaka Human Rights Commission, shaki wayu ki bor badai pen. Ndai I ba kamdon ka ai kata ka jing mi ki so ki ba ki pajba ki kmilenti ban pendam no ya kani ka project. Hendrai ngi penban ba kadon kata ka jing ailat. Lani kata ka manipulation. Haki babun ki benta ya kita ki pajba shaka ka dong kathan wat ya kini ki department ro. Ti ngim kwa ba kani ka project kan urlong da kajing ailat ke sarkar yakini ki hespa lani yakini ki company ki banabar bakin le business kat bakimon ban penjot ya kamariang ke jongi namar ba kajing sngosi ke jongi kum kinong chongchnong jong ke district kalong ba ya uni ujing ya uni umar bo khendau ubangi long try mangi ki nong chongchnong jong kani ka jela ke jongi ngimyo shu bantrai kum bajulong dat late la khum yangi da kita ki ai ki bapher da ka bakno bangi penjot ya kamariang te ngikum ki pajba nong chunong bat ngikum ka voice of the people party nakani ka district ngibu jingli hato ka khamkta kani ka jingti maushun ne ka khamkta kani ka jingti doyong dai ha ka jinglap ka jongi ka jingti maushun ka penjot ya ki lom kiwa ya kamariang kat ba ka jingti doyong ka bangi jutrai baro shkata kam penjat hadu kata-kata. Oh kadon kejingta ngim len ya kata Henry iskau thu ba ladakani ka cement company ka sarkar ka ailat kumni klempep kini ki jingi internet kini ki lom ki mariang ki jongi kin ja no but kan bu jinge yangi
kum kitra shnong haba ya ki bar jela lailat ya ki ban le ya ki business ban penjot ya kamariang kat ba yangi utrari trai muluk bolong nong khayi trari gimi olat chu ya ka ban tre ban kita kum bajulong tengi kum ka voice of the people party halor kini ki artali ki benta ban penduk pendam no ya kini ki cement company katula biang ladon pra khna tili kala biang re alat no yangi ru ki nok tre do yong lada ka sorkar kam alat yangi bangin tre do yong ngin amai lahat ya kini ki cement company bakin le mon kumne kumakilong kane kalong khubor ka basai sa sarkar bat lengba kane ka jingdawa ka jongi ni kum ka voice of the people party ngin pelong ya kane ka jing som kalan mongor ka sit in demonstration ha ka arpo tarik nadu shpho baje hadu san baje hangtai hajan mot wo ke nang ba hajan DC office tengi khot ki weri phi ki pajba banwan sekani ka jing som kalan mongor ka jongi namarngin sa ay kani kajing keren kajing pensai ke ba company hal katai kajing songkelan mengor ke jongi bat lada ke sarkar kale kuman berkala kam sngap ya kani kajing kerpat leni kajing dawa jong ki pajba bobon ngi kum ke parti ngin hab ban le da kawai pat kalenti ban penbor ya ke sarkar bahkan le ya kanu ke kam da ke ba dap da ke ba biang ya barolang om bakale arsap kumbale minta alat ikibar jela kat bayangi ki itra jela ki knyot ki le da ki babun kita ki an da ka benta ban pentut ya ka ki ka kamai ka jitre ka jongi ka blech bon idai bat kani ka ji persya ka jongi mo ya kani ka Sri Cement Limited namar ba kani ka sur ka jong pajba bat ka jing idai bat kani ka kam de yong ro ngi mi sikman ban kersan ya ka jing dawa jong kani ka JC MDA ban aipor ke sarkar lai banai bahkan le AA bahkan plino ya kani ke jingti doyong tingi ai ke jingkersan ha ke jingai linti ke jongki ngiru kum cibenta ban penbor ya ke sarkar ban pli kani ke jingti doyong ngimi khmat na ke benta ha ke ban penbor ya ke sarkar lemba kini ke jing song kelan mongor ke jongi